Hello paralok, mynta sa kawei biang ka account kaba 80 level. Te ka dei ka account kaba don ka shotgun parrot, nangta ka dei ka 6 year old ka account. Te phi lah hi ban i ba kane ka account ka best bha ma. Naduh ki profile, naduh ka level, peit sa tang katno hajar te mo na poi sa ka level 7. Te peit, oh, Arctic Red Bundle i. Nangta kane, oh, ka riam ruh kaba best bha ma. Nga sa ithuh artat ka dor ruh, te kiba kwah phah di next, te sa follow ïa Instagram, ai kyrteng Donbor Gaming ma. Peit kine, oh, peit sa, peit ki riam. Kine, kine. Nangta kane ruh kawei, nangta kane ruh, kane ruh. Elite Pass, Elite Pass dei kine dei. Booyah Pass, dei Elite Pass mynta. Ka la khleh lut. Ka la khleh lut, Elite Pass mynta te best ma. Sa peit ki riam Elite Pass ruh, don body bundle ruh, don kita ki riam ul ul, peit kine i. Kine ki Elite Pass kiba kham rim, peit dos i, peit kane Elite Pass. Kane Elite Pass. Nangta kine, kane Elite Pass, nangta kane Elite Pass. Le bhai le. Peit bhai, peit, peit i na. Ki riam Elite Pass, Elite Pass ba ul ba ul ruh ki don i. Ka best na account mo. Nga try Legend Lab 7 years old kane account ruh. Kam da slem shuh ri por namar ki dei ki account ruh la kham heh level te nga try kam da slem shuh dei na. Peit paralok, peit ki riam, peit i. Ki riam kiba da itynnad itynnad sha ki account ki briew te mo dei na. Nangta katno ngut ba long kum nongpeit kum Donbor, sa comment artat mo. Kiba long ki nongpeit kumba long jong i Donbor Gaming. Mano ba dei kum Donbor Gaming mo, shu peit beit. Peit i. Kane, kane, bhai sap peit kane, kane. Oh, ki riam Elite Pass i. Elite Pass ul ul. Ki Elite Pass ul ul. Nangta kine te shu mo ki exchange ma. Nangta kane Elite Pass, nangta bhai sap purple Elite Pass i. Elite Pass, Elite Pass ba i khan i khan dei na. Peit kine, kine, oh, bhai, itynnad sha ki riam dei. Te na, kane ruh Elite Pass. Bhai sap. Da kat ki account i briew dei na. Oh bhai, oh bhai, oh bhai, joker. Nangta pynstart noh ka video khyndiat namar khnang ban i baroh ki riam. Te ki don ruh ki riam body bundle shapoh, ki riam ul ul shapoh. Te sa peit bad ki riam kiba itynnad itynnad jong kane account mo. Best bha account i briew dei, dei na. Ki old account ki best barabor le namar ba ki don ki sopti old, ki don sopti kiba kham slem de. Dei, ynda dei kitu kiba kham pynlut diamond bha kum kine lei te mo. La kham ibang kine riam dei na. Nangta ki shotgun ruh ki best, skin shotgun, skin M10, skin AK, skin A, sa peit shibit. Kine, kine ki riam, kine bhai, kine ruh, kane ruh, oh, kane ruh, kane ruh, kane, oh, bun bha, oh, bunny, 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 bunny bundles, bunny bundles, nangta kine. Kine, nangta kine, kine, kine. Sa ki khlieh, sa ki khlieh, sa ino ki khlieh, oh, le bhai, kine, kine. Peit bun ki khlieh re. Ki khlieh ba best, ba best bha account ki briew dei na. Ki khlieh ba best, ba best beit barabor ki account jong ki briew, account jong ngi te long kum account bot. Robot mar sma account jong ngi mo. Account jong ngi ka dei kita ki alpha. Em na. Bhai sap kaman. Le bhai le, le bhai le, peit dos peit itynnad account ki briew dei. I khan account ki briew, i khan shibun bha namar ki bun bha ki riam de. Shu pyrkhat mo, bundle ka don 241 tylli, ka khlieh ka don 250 tylli. Nangta ka mask ka don 200 tylli. Nangta ka face mask ka don 59 tylli. Nangta ka top mut ka riam ka don 500 tylli. Nangta ka patlun ruh, ka patlun ruh ka don 324 tylli, juti 318. Nice dei. Oh, peit paralok te khlieh peit, peit te khlieh peit. La shu da kat khlieh ki briew le. La shu da kat ka jingpynlut jong ki briew dei na. Ka jingpynlut jong ki briew te la shu hai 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 ma dos ma. La hai hai ka pisa dei na, la shu thep pisa dei. Tang ba biang hi. Ban kaba phi shu thep diamond dos kaba phin shu thep da ki account dei na. Lada phi thep diamond phin ym ïoh re ka riam kane dei na. Hynrei lada phi thep direct da ka account ong, ka mut kham best shibun ba phi thep da ka account ban phi thep diamond sngew. Dei na, dei na. Mar lada phi thep shi thep da diamond, thep shi thep da diamond kam poi re hano hano ruh. La upload 10,000 diamond ruh mo, phin ym ïoh re kane kane dei na. Te kaba pynlut ïa kane. Te dei na. Ap sa ithuh ka dor ynda ka la mih skin gun wa peit ki riam i, peit ki riam best bha ki riam ma. Ki riam kiba best bha jong account jong ki briew le bhai le. Le bhai le account ki briew te mut sma dei na. Account jong ki briew kiba itynnad shisha kum peit ruh da peit ruh itynnad mar ba. Ki dei ki account kiba old old ong. Ki riam ruh kiba bun kiba stai ba stai ngi na check ka account ki briew long kumno ma. Peit kine peit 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 peit. Ngi te la dei ngim don re riam kane kane tang ba ngi peit jong ki briew kein dei na. Atsa la mut sma. Mut sma dei na. Le ki briew te ma. Account ba heh ba heh sda dei. Peit kine, oh bhai sap, peit kine, peit kine shibun bha ki riam. Oh, pyni sa ki riam ul ul ruh kaman. Pyni ki riam ul ul, ki t-shirt ul ul ruh kaman. Kata ka 6 year old account dei na. Nga dei ban don ki t-shirt ul ul dei. Okay, la sdang mih, sdang mih, sdang mih ki t-shirt ul ul, la sdang mih. Oh, la sdang, la sdang, la sdang bhai, la sdang. Chalo. Le, le, le. Le bhai, le bhai, le bhai. Le bhai, le, la sdang mih ki ul ul i. La sdang mih ki kham ul, kham ul. Oh. Le bai le, da kait sha dei. Da kait ka jingpynlut ki briew ma, dei na. Ka jingpynlut jong ki briew kaba da kait sha ki account na, peit. Best na account bai dei. Best sha account ni bai, i nam. Nangta kine ki t-shirt kine ko ba fraud. La pyrstad i don bor ka video tang shipang la dap kine ki remo bi bang re. Te nam. Pang hi re le kine le. Hare live tang kine rum don le. Te nam. Hare live le phong tang kawei le. Ar tylli shi taïew mut sma. Sonam, ar tylli patlun, ar tylli sengkara, ar tylli ki sweater, ar tylli ki banyan. Baroh shi taïew ngi shynrang. Sumar sien shi taïew te ma, dei na. Ne don ne ba sim tang shisien ruh. Peit dus peit, oh, bai, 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 le, bai, le. Le, bai, le, le, bai, le. Le, bai, le, le, bai, sab, le, peit dus peit. Ki t-shirt ol ol te. Ki shirt ol ol, peit na sa ka patlun, come on, peit na ka patlun. Oh, ka patlun, le, bai, le. Le, bai, le. Ka patlun rong lieh don, ka patlun rong ïong don mo. Oh, patlun rong pink don ne. Te kane bai ne. Ka account jong ki briew te mut sma. I don bor ba ïong khlieh tang mai. Shna ka shna video namar ban sihra ban shna ka video. Dei te mut sma dei na. Sa ong subscriber balei ban shna re video ka account jong nga kumta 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 nga ban shna jong baroh te. Sa follow nga Instagram sa message mo nga sa reply mo. Ha Instagram ai kyrteng Donbor Gaming te u ka u number phone jong u trai account no. Ngan sa buh comment namar ka dor ka dei kaba tad 80 level te pyrkhat. Level 6 prime ka dor ka dei barabor kaba tad mo. Lada dei account no. Ka barabor ka dei ka dor kaba tad na ka video jong nga kan. Tang kawei na ar tylli eh kiba rem ki account mo. Hynrei ka dor barabor ka dei ba tad ha ka video jong nga. Nga pyrshang ban wanrah beit kiba kham tad kham tad, khnang ba phin lah ban ïa thied kan. Te na. Dan nga pynlait beit kiba rem ruh, nga pynlait kiba tad ruh. Nga pynlait khleh beit mo. Te dei na. Bun sien ki player ki long kum i don bor shu peit account ki briew mo. Te, ta pynlait jam, pynlait jam li hi mo bor. Dei na. Account jong ki briew te leh peit. Oh, itynnad sha account ki briew dei. Itynnad sha na account jong ki bhai sap peit, peit dus peit. Ki patlun te leh. Come on, come on, come on, come on. Kita ki patlun kiba itynnad, itynnad sha dei. Sa juti, sa ki juti is, oh, ki juti te leh tang ar tylli la biang mo. Ar tylli juti, ar tylli slipar la biang mo dus mo ngi shynrang mo. Dei na. Ar tylli juti ba best, ar tylli slipar ba best la biang. Dei na, branded beit tama. Branded mo dus mo, dei na. Come on, bhai, come on. Oh, la shu bun kane juti le. Mano phong kane, shayo, shayo, shayo. D, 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 50, 50, lilam. Oh, bhai, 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 dinosaur don ne. Dinosaur don, dinosaur don. Oh, sa kane bad pli re. Nangta ka tur bad pli re. Oh, bhai, imut, imut syntiew don. Oh, imut ul ki don. Kine imut ul ul mo, i nam. Ki imut ul ul. Oh, lol don. Hangta tur don, tur don. Shet da u ata. Oh, ngin shet da u ata tu. Oh, bhai, peit, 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 kane, kane. Oh, la shu bun dei. La shu bun sha dei. La shu bun shisha, shisha ini bhai. La shu bun, peit, peit. Kita ki imut kiba la shu shyrkhei, shyrkhei dei. Peit, peit, peit. Da me tu ku sita nangta kine, kine. Imut 86 tylli baroh mo. Ki imut ki bun ba dei nam. La kat 86 tylli leh mano la ban use kata kata mo. La shu thep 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 thngat ini bhai dei. La shu thep thngat dei dos dei. La shu thep thngat itai bhai kane. Oh bhai bhai le bhai le. Le bhai le peit kane ruh. Nangta kine kine. Nangta kine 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 kine. Kine kine. Oh imut ba bun ba le. Imut ba bun ba ini bhai dei nam. Imut ul ul te. Itynnad. Lada ki don ki imut ul ul dei nam. Yo, sa kine ba join, ba join ruh bun ba dei. To peit, nangta sa ki animation imut, come on. Ar tylli, kawei McLaren, ka Lamborghini, Lamborghini. Pyni jong Lamborghini. Lamborghini le. Oh, oh, McLaren. Lamborghini na la, McLaren la kane la. Ka dei ka McLaren, ka dei sports car mo dos mo. Bhai, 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 next, oh, collection ki pla, nangta kitu, kitu, kitu. Nangta si kali, kitu, ki kali. Oh, bun ba kali la. Ni le kali lium ris ma, mano ban ïa kali dei nam. VRD. Oh, oh, bhai, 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 bhai. La issue itynnad account ki briew dei. Peit. Peit dos peit. Magic Cube ar tylli mo, Magic Cube don sa ar tylli, phi lah ban sei sa wei. An sa ïoh lai tylli Magic Cube. Kane, kane, bun ba dei. Ka dei ka account old haduh katno, pyni, pyni, don em pink diamond, don em. Oh, don pink diamond re ni bhai, don tang yellow diamond ne. Oh, ki syntiew bad pli gun re dang bun ba le. Syntiew bad pli ma, sa pli hi kiba kwah thied ma. Sa pli hi dang bun ba ki syntiew bad pli re ruh. Dei nam. Te peit kita ki shotgun lai tylli ïa tai kyndong. Nangta ka dor jong ne account dos ka dei. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei 7100 i ong i trai account ma. Ka dor jong kane account ka dei 7100, phi la ai ka old kane account, ka best kane account. Shu long kawei khlem max re ki gun tang ba best hi ma. Saw level AK. Saw level ka AK. Saw level AK ka SCAR pat de. Level 5 ka SCAR nga kynmaw de. Peit ne. Speed ka SCAR, oh hooid, level 5 hooid. Level 5 ka SCAR, to best. Best paralok ma, don level 5 ka SCAR. Nangta ka Groza ka don. Gun Evo kane account ka don 11 tylli ma. Baroh ki gun Evo kane account ka long 11 tylli, Groza level 3. Nangta sa ka FAMAS ruh. Don bor bynkhlieh. Oh, FAMAS level 4 la shu dakaid la de. Ka FAMAS level 4 ma, ka FAMAS ba level 4 la shu dakaid ne bai. Nangta ki XM8 ruh ka man. Ki XM8 ruh, shano ki XM8, pyni ki XM8, XM8 ngi ki don ba old le. Oh, hooid, tangba la return ma. Tangba ka dei kaba dang old tangba, at least ka dang style te. Ka dang style modus modus ka dei nam. Da leh ka BR leh ka best ba kane XM8 dei nam dos. Oh, peit kane ruh. Kine, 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 oh, la shu bun sha ne account ne bai dei. La shu bun sha ki gun dei dos dei. Ki skin gun ki la bun ba leh tangba. Shu long pan max dei. Level 6 tangba pan max dei. Balei max dei pan max leh ma. Dei nam. La kat level 6 ka prime leh tangba itynnad ïa account. Lada kiba kwah kita ki shotgun parrot lane kitu ki riam ba olo long ka don kane account ma. Te ha ka dor kaba 7,100 la don ka shotgun parrot ruh ka best ba ma. Sa peit ki M40 ruh shibit, ki M10 ruh, ki kiwei ruh. Namar ka gun Evo kane account ka don 11 tylli, 11 tylli, 11 tylli nga i. Nga i 11 tylli ka don ma. Ka best paralok dei peit. Ka style modus ma. Ka style. Peit kane ruh, oh, SKS, SKS. Nangta ki SVD bre, ka Dragunov kumba ong ngim shuwa. Oh, rate of fire khlaiñ kane gun dei. Te nam, ka Woodpecker pat dei, ka Woodpecker pat dei ka long kumno. Ka Woodpecker level 3. Okay, nice. La biang hi. Te nam, Woodpecker mano ba bat than Woodpecker tang kiba rah gun sailan. Okay, nice, XM8 ruh. Katto tylli ki XM8 ruh ma, katto tylli ki XM8 ruh. Nangta peit ki machine gun ruh. Oh, machine gun, machine gun, come on, machine gun. Machine gun dikha na bhai. Le, ha machine gun, la poi machine gun. Oh, bhai sahab ka account de ma. Machine gun ruh tylli, katto san tylli, katto hapoh ar tylli. Nangta sa ki sub machine gun. Oh, UMP Evo don, UMP ba old don ma. UMP Evo level 4, kane UMP old ruh don ma, best dei. Best account ki briew dei, best sha ka account ki briew dei na. Nangta sa ka MP5 ruh, sa ka MP5 ruh ka long kumno, ka MP5 jong kane account jong ngi bhai, kaba da kacha leh la shu bun leh ma. MP5 pat dei, MP5 old jong ka Chrono, Chrono 4 years old dei. 4 years old kane ka MP5. La shu best dei. Nangta kane kawei ruh VSS, VSS don to Cobra. Oh, Cobra don puka rong blue ruh i. Don puka rong blue ruh, Cobra ma. Nangta ka P90 ruh. Sa ka P90 ruh ka long na P90, P90, P90 kaba, oh, P90 ka don to damage plus rate of fire. Ka best ka P90 ruh ma. Ki dei ki account ba old. Nangta kane ruh. Oh, don skin ma computer. Nangta ka Thompson ruh don ma. Thompson don Evo. Bun ine bhai Evo dei. La shu thep bun lut bha ki Evo tangba khlem max, la dei ban max kawei dei nam paralok. La dei ban max at least kawei ar tylli ma. Ada max sa ki shotgun ruh ka man. Ni shotgun ngi la kwah peit ka shotgun haduh ne. Sa ki shotgun shano ki don, ki shotgun le. Oh, M10 Evo don ma, M10 rong green don, best dei. Best dei paralok dei. La best ha ki line shotgun te kane account. Ha ka shotgun ka best bha ne account ma, ha ki line shotgun. Kiba kwah ka parrot don te leh. Ka shotgun parrot kumba ong pisa. Ih, kane ka pas kane te. Pyni shotgun parrot ka man. La kwah peit, oh, le bhai le shotgun parrot le. Le One Punch Man don, Evo don, Winterland don ma. Don saw tylli ki shotgun kiba best, ba best suda ma. Kiba best, ba best suda dos ki shotgun. Saw tylli ki don. La shu met dei, la shu met dei dos dei. Te nam paralok, te nam. La shu met account ki briew, la shu met shisha shisha kata ka account ki briew la. Ha ka dor kaba 7,100, nangta ka account ruh kaba 80 level best bha dei. Ka account kaba 80 level, 7,100 ka dor. 80 level ka account, 80 level. Ngan sa wanrah sa kawei ka video ruh, mar sdang kane. Ngan sa pynlait sa kawei ka video ruh ma. Nga sngew. Nga don ar tylli account ba ngan pynlait mynta ka miet, ki dor kiba ïahap ïahap hi. Ki kajuh kajuh hi ki dor, jan ïahap jan ïahap, ki best bha ki account ma. Ki level ma ong mut kajuh kajuh, ki level ma. Te bhai sap kine ruh, i ka rai nangta kane ruh, nangta une ruh. Oh, bhai, oh, bhai. Next noh, next noh, next noh, next noh, oh, next noh, oh, la shu da kai. Sa ki kti. Kti don kane ba old ma. Don ka kti old, face old ma. Oh, global light 44 tylli, global light 44 tylli, global light 44 tylli, nang nai. Tangba leh, la global. Lada don da skin rong li la biang te la global dei nam. Tangba da la chah siat na enemy peit. Te paralok ka video kam da slem shirui te sa ïar ta ba shi like ba subscribe. Kiba kwah ban thied ne account sa pyn share lem ka video ma. Ïa kiba kwah ban thied kane account sngewbha pyn share lem ka video. Ïa kiba pli ba kin ïoh kata ka old account kiba kwah ïa ka shotgun parrot ma. Sa share kane ka video ïa kiba kwah shotgun parrot. Te paralok khlem da slem shuh ka video te ai noh shi like, ai noh ar like, ai noh shi subscribe, ai noh ar subscribe, share noh ka video te ngin sa kynduh pat next. Kiba kwah pat ka dei pat dei next sa message Instagram ai kyrteng Donbor Gaming. Te paralok tang kane khublei shibun, ïa thiah suk baroh, bye bye, sa kynduh pat.